paralok la wan mynta. Nga ai khublei phi iwei pa iwei baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kine ki skhwai ha kane ka channel Nalari Entertainment. Nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ki paralok la wan bad kumjuh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw. Te mynta paralok la wan nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Bad khlem da pynslem ïa phi mynta paralok la wan ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai. Ka jingïakop khwai dohkha ha kaba yn sa pynïaid da ka Synroplang Fishing Group. Ka jaka ka dei hangtei hapoh Urmasi Ujoh. Ka tarik ka dei ka 18 tarik bnai ba 7 2026. Ka dor jong ka tiket khwai ka long 1000 tyngka, shi rwiang uwei khwai. Bad ka por ba sdang khwai ka dei ha ka por 9 baje mynstep bad yn sa pynkut ha ka por 3 baje janmiet. Te mynta paralok la wan ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai dohkha hangtei hapoh Urmasi Ujoh. Te u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh na kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Urmasi Ujoh un ïoh da ka song pisa kaba long 10 lak tyngka, na ka prize kaba ar ka long 3 lak, na ka prize kaba lai 1 lak, na ka prize kaba saw 1 lak, na ka prize kaba san 1 lak, na kaba hynriew 1 lak, na kaba hynñiew 1 lak, na kaba phra 1 lak, na kaba khyndai 1 lak, na kaba 10 50,000, bad na ka prize nambar kaba 11 ka long 30,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize paralok la wan ki dang don sa ki consolation prize. Te mynta paralok la wan ngin ïa leit noh sha ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nambar kaba 20, 20 tylli ki don ki consolation prize. Bad kawei kawei ka consolation prize ka long 5000 tyngka kawei kawei ka consolation prize naduh ka nambar kaba nyngkong haduh ka nambar kaba 20. Te paralok la wan ha shuwa ba ngin leit sha ka lucky draw ngin ïa peit shuwa ïa kine ki mat lane ki kyndon kiba donkam. Yn theh dohkha thymmai 15 kwintal ha ka 10 tarik bnai ba 7 2026 ha ka por mynstep. Bad yn ym shim jingthew ïa ka kha silver carp lane ïa ka kha heh khlieh. Yn ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad yn die tiket bad buh jaka ha ka 17 tarik bnai ba 7 2026 ha ka por 2 baje janmiet. Bad yn sam shuwa da ki temporary sticker. Bad ki temporary sticker kin treikam tang hapoh ka 1 kynta. Bad shisien ba la dap ki prize ki la wan kim don hok shuh ban dang ujor. Te mynta paralok la wan ngin ïa leit noh sha ka lucky draw. Ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw, sngewbha sa wan ban ïashim bynta na ka lucky draw ha katei ka sngi. Te mynta khlem da pynslem ngin ïa peit noh na ka lucky draw. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh na kane ka lucky draw un ïoh da ka trok kaba rim lane da ka pisa kaba long 10 lak tyngka. Te paralok nongthied tiket lucky draw sa pyrkhat ma phi ha katei ka sngi kumno phin leh, la phin rah da kane ka trok lane da ka pisa kaba long 10 lak. Ka prize kaba ar na kane ka lucky draw ka long da ka kali lukan barim lane da ka pisa kaba long 2 lak. Ka prize kaba lai na kane ka lucky draw ka long da ka Maruti kaba rim lane da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Na ka prize kaba saw ka long da ka scooty kaba rim lane da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Na ka prize kaba san ruh kumjuh ka long da ka scooty kaba rim lane da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Te paralok nongthied tiket lucky draw sa pyrkhat ma phi kumno phin leh, kumno phin rai ha katei ka sngi, la phin shim da ka pisa lane phin shim da ka kali, sa pyrkhat ma phi paralok ha katei ka sngi. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 300 tyngka kawei ka tiket lucky draw. Lada phin thied ar tylli ki tiket lucky draw phin ïoh ha ka dor kaba 500 tyngka ar tylli ki tiket lucky draw. Bad ka por ban pynïalehkai ïa ka lucky draw ka dei ha ka por 2:30 janmiet. Te paralok lada phi don kano kano ka jingkylli ha ka jingbymshai ka jong phi te sngewbha sa shu phone beit ha kine ki number phone ba la ai harum khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai. Te paralok la wan ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw sngewbha ban subscribe lem ïa kane ka channel lada phi dang dei kiba thymmai. Khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun ïa phi iwei pa iwei baroh, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai.